Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kuak ka sorkar jela ban ailat ru ya ki riu shempang na ki weki jela ban review ya ka state reservation policy ban pentikna baka bahat tungkam tungjam kan long kebabiang u menteri rangba jongka jela Meghalaya u Konrad Konkal Sangma hakas ngi balang kabadai ka arp hoi tarik u banai jeliu ulaong baka sorkar kadang yid batwat ya ki riu shempang na ka bentaka expert committee hakaba ki neki briu ki deban long ki bomi syak liang henrei ki deban long ki bal long pedang habakren bat ki lat pathai kubor u menteri rangba ula penpau ya ka jing temu ban thau ya ka komiti ban bat ya ka jing rengkat lang bat kan thup lang ula batairu bakalong ka badon kambha ban sngotu ya ka jing don kam ka bha kam bat ban yu ya kane ka sorkar kalawat ya ki riu simet ki bala shemphang hakane ka kam bat ki bas sngotu ru ya ki babun ki benta u menteri rangba jong ka jela ulaya thuru baki riu shempang ki ban kentup haka expert committee kin omdai satie tang napo ka jela Meghalaya henrei ka sorkar ka sngodei ban wat na sabar jong ka jelaru ki bala ban sngotu ya ki mat ki badon haki kiti jongki ka expert committee kan pej bat bishar bni ya ka reservation policy ka bala don lupa bat phapat ya ka jing terwas ka sorkar jela ban penbha bat penjanai klem ka jingya syak liang ka thong jong ka komiti ka long ban pensyai ya ki katto katne ki benta haka reservation policy ka baladon lupa ban pentikna bakan beteng ka jingya rengkat lang haka imlang salang bat ka lat ba markaju ya ki nong snong jong ka jela